Roi try session pat ngai ke blei pi ba ro ha kerteng ke badum bor tam ke jong uji su te ngakwa bang ania tho ye pi lengkot chapang ba lei phim ju kham yo sngo bang a ot hakmat jong pi ba lei phim ju kham yo sngo bang ya tho ya ka jing ya lenti ke ba nga jinjar nga kordet nga khuslai ngani thu ipi e ka taw ko panlong ya nga kumta bat balai ngam ju ya thu ru ya kita ki e ba ro khoi ha ki ba bon ki brio na mar nga kwa ban ong ya pi ba om dei ba nga dei ka brio ka bom ju mat ya ki no ki jing e ki jinjar la ni ki jing ya le han rei ka e ka daw ba panlong ya ka ta ngani thu ipi knang ba pi ru phin shai bat phin long ki brio ki badap da ka jing kmen what happening ki jing e ki babon jan te ngani tho e phi ha ka por ka ba lamut ban pen ngam te ngala pen kre bahaya la de shua bangan let cha ka jing pen ngam te onda ngala pen kre na mar kam dan menu ru bala pen boringa bangan pendep ye ka jing pen ngam namar ba la khai nga ha ka balang presbyterian te nga don bet ya ka do non ka ban ong kumne la de pen baptis hi sien on pen baptis nga kan no sien nga sngo kraw bet ha ka ta ka tien pat ngam kwa bangan pendep ya ka ta ka jing pen baptis ngam namar nga sngo kala biang hi ka tu ka bashuta te henre kat bang nak puli ka tien ka jong ublai ha ka por ka ba ngala yo ikatu ka benta ka bala pengam yo jisu dau yohanes bat kala ta ajuri nga bakat ujisu ubalong khon ublei bat ublei hi uba klempop upendap ye ka hok jung ublei te manga kat notam bat ngala kerki ba man pendap ye kene ka jing pengam bat la pen bena hayeng mane mandon ka jing pen baptis ngam hakwe ka balang ka baju pendap bet wat lada pidon hakanu kanu ka kunhun balang ru kitre bai ban pendep ye phi la phim kwa ban mi na ka balang ka ba pidon te henrai tang ban chu pendep ye phi ka jing pen ngam kin pendep bai kin no pen bore phi ba pen rung balang hang ta te ngaru ala kwa ban le pendep ye ka jing pen ngam bat kumta la pen bena ba kan don ka jing pen baptis ngam ba ngala pen kre bha ya la di shuwa bangan let chak ka jing pen baptis ngam te dala poi kita kesngi don menu ru don tamangahi marway wat habala pen bena bat kile thu babon sin kishi don khatsan ngot ne khandai ngot ne saw ngot de baduna palan te henre ha kata kapor kapala pendep ikijing pengam yenga la don tanga marway bat ki babon ha kile ong phide ka breu ka special ba na marba la pendep tang yenga marway na marba hab an thit hadu si kali kumto man pendap hapo katu kapung kaba pengam kaba la sinak nang man pengam hapo yeng mani kadon kata kapung kaba sutiet iko kumto dala dep kumto kila pelat kila sat khoi no ya katu ka top kaba long kum kapung kaban long kum kenja swimming pool kumto kan ibaret te tang bakam deken ke swimming pool kadeka pool mo kadeka pung kaba kabaret tang ban yo ban pengam lasna bat ki mau kondon kum tu ban hiar sha tu shapo te la ong kum ta ken la ong ba phide ka breu ka ba special ba te ngam pledging mot hi kita ki bar ko badala poi ka tang sngi bala pengam yenga bat ngam te breu ha ta por I pastor ila oinga ka wei ka ti sabu ha shadem ka wei ka ti sabu ha khmut manam rung shakhmut ken te ngapat ngam tip shu tip ngale ne ngam le ikataru ngam tip shu bat ngam tip brio shu te ki yatho ki tu ki wedon lang ba ka jingdu wai ka la long kum batet upar that kan bang ngapat klem yo sngo ngayo sngo tan ka jing pen sle ka bejur ka ba u play u la pen sle nga ha ka por ka bala pen ngam nga te dala dep nang taru te men chua ta nga shong dukan te ngalet pli dukan ngam long tip brio re nga don be chaka wei pat ka perthai ngon hi ba le ken ngale long kum ne
ni tip yo ublem macam subhana nga bang le pengam ne tip aklem ko ngu ni pastori ong nga selek kum ta tengah phone ni pastor ong ni men yang klem ngam tip re ngan le dem kum ba phi pha na mangati ka bro ko ngu bha tengah nang tharai kata ka ko hukum ban hab an le kum ta le se te han re yong ka tu tang ban yada te phi biang phim le re tang ban yada ban nam rung re shak khmut ken te ban ksat na khmut kam de ra ta ka hukum ka bangi don kam ban le tang ba ka tu ko por badang sngur dang khoi dang bit te long chep tieng te shu ko ngo ba ken kat ba ong tem tip riu shu tem ka mau shu ken te kat bang adang sngu khuslai kum ta kalawan ke sur ka bu play ong wat nam khuslai balei ba pha klem tip riu ka to ko por na mar ka do chong pha kala yam te ka riu ka bala yam ti kum nu kala ban yo sngu ki te ki ba ro khoj mala da ka do kam yam te kum nu phala ban job iki men sim ki ba kordor namar ba ngi hap ban yap ka do ban im do mun sim bala da kren do mun sim ki briu kin yo snow han rei la da ka do jungi kam pat yap ngin kren da ka do ki briu kin la ban snap ban pdiang ki ka ba pha kren bat ngala snow kumen shibon ha bang la yo snow ta ka sur bat la ong ru ba om dei ka jing jarang khat bala pen ngam tang e phamar we han rei ba pha jule special nga te ngaru ngale special e pha tingani thui phi na mar ba ya ka do junga la pen yap no da men simba khoj ba em men simba khoj na mar kata ngam ju yo ngau kan ha ba jinjar han rei u ba im hne prathai u ba khlem don kanu ka jing tunju bat u ba le school khlem don ka test bala kan tiu han rei men simu ble u sha hi kai ba ya nga u ong na wan ki jing tunju phare ban kmen na mar bala de ka por ban kan tiu te la da ki ba don exam menta la da ki ngau si menta ka exam kam mo ki de ba le thep kam la da ki ngau si te ka mod ki la fe lupa kan te han re da ka jing men ki pen krep hai ka to ka exam te ki pass kan te ha ba don ki test ka mod ka de ka la jong ka jing kan tiu kan te na mar ka ta ha ba wan ki jing le tien chong ble ko ong ka thma kam de ka jong phi han re ka thma ka de ka jong a te ha ba ngi le ka mon ka jong uble u la ya le ma u te ngin dang ye pen sngo le yu ka ni ka ki jin jar harangi kwa bangin ya pha Christian ha jing du wai tingin pha ban Christian ha jing du wai han re ngim de te ban chim ba ka de ka jin jar bang im ha par thangi hab ya jin jar han re ki jing tun jo baro ki de ki lat ban kur khu yangi te ki de ban kin chiu yangi te te la da ka do jo phi ka la yap phin nam yo sngo shu e ki jin jar phin yo sngo tai ka jing kur khu namar kum tum bala sha thep i ki par lok jo Daniel kim yo sngo shu ba ka tu ka ding ka ing han rei la yathu ba wat tang dui isnyu iklem ing kamun hap deng gi jing tun jo i ba pon cha han rei phin nam sngo le le tinga de ka priyo ko balong ko ta ka ba ngam ju le le ka mat wan ka jing tun jo ka ka wan ka jing ka don ka jing balem dan narang anyo te ka bon palat ken ki jing gi ba shir khai ba wan ka jim ka jonga han rei kam jula ban khang nga banganom shakri shu yu ble kam jula ban pendo jing kermen nyanga bangan long khuslai palat bangan let phone long ver ya nu ban pha du wai na kabanta ka jonga em nga shu ya tho be ho trai te la ya tho te utrai ru la yo sngo kan ha banga pangal ong jisu nga hitom kumbang amla ban sha ka pop amla ban sha ka ne ka jing pang sngo bahasa pa pen khia no kumta kan te nga don kam pisa rong jisu ai pisa nga don kam pisa te kat ka banga kwa nga ya tho umdekin bangal adan kam ketongan no kadi jincar ngan penjincar dengan le tam tangan le lumber haba ka do jungi kala yam te ka mot ni long jai ban ngim don jing khuslai ru ya ka jing don kamru ngiet ho ba hi te han rei teng pat ki briu ki ngol ngo mo bangam ju ot te na mar ba ngala ot ha khmat jong blei de ka jing kemen te ngaptep ba blei jong obala tun saya ra ban mu tengan khuslai ka pat te na mar kata ngam ju pen bon kam man yet ho i te ki jin jar re nga pen bon kam ban yet ho i ki jing le bha ka jong ble na ma ula le bha shi sha te man banga jin jar ng tang shu khat kar pat ka skor jong u kala ple ula juba te ngan let pen jin jar pen lom ver le yu ken do ong ban ba ble snap ya nga banga duai te nga te kin men khuslai snap te male snap banga le ka mon ka jong u nong jisu wa kata ula ai jisu wa kata ula ai te ha banga don uta unong pen im u ba shikan tien nga khod yu la juba te ngan dang ya khuslai se ke pat ken mangan dang ong banga jinjar ban im ne pathen jinjar le yu ha bala don kam lapan
uru ula ai te don ki benta pat ki ba ngade ban up ka ba de ba la da yo tom blong shu ka ba la hi ban up te yai up hi tum khuslai hi re te namar kata ki jing jinjar ki don chibon han rai shu ya tho shu ble la biang la kot nya khuslai ke ai pat te ha ba ule bha pat te nya tho em ta jing le bha te namar ba ha ba ngi don kam ngi la ya tho shu uru la juba te kani kalong yi ta ki ba ko ngu ya kim ju don kam man khuslai don kam ai ya tho shu trai ble jong yi tip lo de jing don kam ki jong yi bat dei ru ba khap nap ban nom ai ha ba ngi don kam ai kam palat ban ya ka ba ki mi ki pa ki ai ki mi ki pa da ai dang la hi ban khen map yenga te ho ngim la ban khen map yenga ngim la ban khen ya ka e ka ba ki mi ki pa ki la le bha ngi te yo ble le te mudur phila da ki mi ki pa ngim la ban khen ki jing le bha ka jong ki yo ble le phidang la hi ban khen phidang la hi ban nyau ka mut ka long ka ba phla hadu ka ta ka jing la ka jong ble ka long be ka ba dap biang ki mi ki pa ki le bha ngi ngim la ban siu tamba kim la ban pendap purai ka jing don kam ka jong i re u ble ken na lor ba u pendap purai ka jing don kam ka jong i te na lor ka ta ngi de ban sngo tho ba ngim la ban yo ban ken te tang ban chu chakri u namar ban siu dor ngi nam la re tang ban chu le ka mon ka jong u te tang ka ta hi te u ble ka jing su yo ban kur khui philang pa ro ya ro itrai